Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Play pi baro kini gilong ki keboro menta kasi hadian gajing mi gajing ujor na ki pai ba hiar jurep kahito ya ka civil hospital mokarwan menta kasi kata ka arfly tere gujamang hajar pusau na kaliang jong kaseng hito Southwest Khasi Hills District ha gajing alam jong working president uba Vietnam nong sit menta kasngi kilalait bania kendu ya ki doctor bat ki nurse ki batrai hapo jong ka civil hospital mokarwan hadin bakaseng kalayo iki babun ki complain na ki pai ba jong ka Southwest badon ki doctor bat ki staff ki batrai hakani ki hospital ki baju kran tomet iki pai ba dagi tien ki bom sngo ya hap kham tam mi ki nongpang ki bon shim dawai hakani ki hospital laong babun ki nongpang ki ren siam no na ka jingbom nang kreng ki nurse bat ki doctor na kaliang ka seng kala ka jing maham ting iki batrai hakani ki hospital banang ni shakmat tada ka seng ka danglap kan siam na ki wei ki senjam ki bating bat kumjuru ka seng kanang yai bot din nang ni shakmat yakum kini ki jingjia kumjuru hakani ka jinglet jurem ka seng ka ladawaru na ki bor badikmi yakani ka civil hospital ban penbiang ya ki jakasa jong ki nurse ba ki doctor kanang makan long ka pensok iki hakanu kanu kapor ada ki nongpang kiwan hakani ka jaka sumar namar hadu mentahi nang don ki doctor bat ki nurse ki bidang hap ban sa iwai sa kawairu na kaliang jong kaseng kadawaru na kasorkar ban penbiang ya ki jingdon kam hapo jong katei ka civil hospital mau karwan kamtam ya ki scanning ki x-ray ki endoscopy test bat ki wei kenang bakan ai ka jing syakri kau pakai ya ki nongpang hapo kani kedong kathan na markat hadu menta lada ki nongpang ki don kam ya ki tei ki hap benet chadu shlo Ilawan ban visit Turki ya kan ka CFC ban kata ka sispa ji kia ne hadin bang layo ikat tokat ne ki komplain ne ki babun ki passion ne ki nongpan ka por baki wan ne ka ban bandrung lan ban wan wat jin sumar na kan ka hospital te layo ka komplain ki babun ba ha ka por khamtam ha ka por ba menmet ba ha baki wan rung ti ko emergency kinompang di side lab ya kinos si doktor kilong slam bah banwan hito te anda haba kilawan hang toro banwan hang toro kikren tok met kinompang kikren tok met kikren dikitin bakor kikren dikitin dom te ni na kalian juga sen ni wan ban pek leng baju ka repor ot ngilap sibun to hapo juga di hostal amar na kaliang jong MS ru khang tala na kaliang jong NS ru khang tala don nang trai na trai ba kadai na kani kadaw ba kini ki ba sopo jong ki sim ya kata kasen jam ban tren tok met kinopang te na kaliang jongi kaseng ida tepat jur lan ibu ka jing maham ru na penta joki bala dalong ka bala ya na kaliang jong kinos lan ki doktor di badai ban pek yang tiha po emergency lani haki watch ro lani haki OPD ro bahaba kiwan kinong pang khamtam ngi kinong kendong senilai bun ki babi bun tang ya kaktin ro ni sutu pada kila kren da kaktin sora kini sutu chu tegi ki penmi ki kentin ki bakhor lani ki ba kta ya kita kinong pang haba kiwan ina kalian jongi gung kasen ibu ka jing maham ngalaban ong lani ban terpat gitu ki badai pek gitu bahasa bah ladolong ka bala pidai ban kren da kaktin ka ba jam badai ban keren da tin kaba jali joum nang begitu ginopang kinyo ya kabor jingkot tang na katin ro sila ban yo kabor jingkot tesa kawai pat kani ka masej kaba syai ba nakaliang jungi kung kasen ipha sa ki badai pek po di distrik jungi bangin alap menta ya kajing ujor na kinoktre hapo jo kan trup na ginos ki doktor ba ki kwartar kimdon di kuartar kimdon ba kinyo ban syong bansa te babun nakaliang kini kinoktre ki haban sa wai te kalong ka ba hayaki ba kinwan hakano kono ka por ba kinopang kidon kam po jo kane nakaliang jungi kum kasen ipha ka masej saki badai pek ya kane ka hospital ba ki haban penbiang mardor ya ki jakasa ki kuartar khamtam ya ki doktor ba kinos knang ba kanlo ka basuk nakumta kinopang ba kinwan habaki don kam kinong ki balak kuai barwan nang ta kani kadai ka masej ro syaka sorkar ka badai ban khmi haka health department ka badai ban khmi
ban penbit penbiang ya ka jinok cam nomor habang ilek rung ti hapo mene ngisiam bagi dang pun pha ka komplain ni kipat ba ro ngisiam bagi lada don kam ban haban pha scanning don kam ban pha x-ray hakani ka hospital kimpat biang na kata kadau ni dah kerpat jur lah ni dah kerpat jur na kaliang jungi ya ka sarkar ba kan phai khmat lem sya kane ka CSC jungi nomor dai tang kane ka ba syakri na ka benta ka dong ka thain ka district hi bro ka wai kenang ba ki pat ba jungi ki do ki su ki jungi na kane ka thain ka jungi ru kinlong ki ba kinlong kin dayo sya kata ka ji syakri ka ba janai ba lara kim don kam su bandalek pen lutsan yala de shahadu santai chelong nomor lada kinong pang ki don kam pan scanning ki hapan mare santai chelong lada ki don kam tang ban x-ray ki hapan mare santai chelong te kalong ka jingdu nong ka ba krau ba bat ki haban penlu de ka spa ka pheu haja ka ba katu ka bai scanning lada ki ka don hang ne kala dap ki haban ai ka bai kali ban le chidu chi chelong te na kaliang jongi ka khruo ka ba shai bha na kaliang jongi ka sen ngidah karpat jur ya ka sarkar mikhlaya ka jongi bala dalong ka bala kan phai khmat no lani kan wan bu mardor no ya ka scanning x-ray hapo jong ka ne ka hospital nang ba kan ne ka lat kan long ka jing ai ka jing syakri ka ba paka bha na ka benda ki nong pang hapo jong ka ne ka ka dong ka thang ka jongi